Hakajing ya chakmat kajing toket halor kajing ja bathai bom dynamite Krem Dewïong Thangsko East Giant Hills District kabla shimya kajing im jongki laipoi ngut hadu menta ki bor pulit katika district ki lakam saar ngut ki briye ki bedai ki Trai Krem. Kini kabla syakam melatip kerteng kumu proses dekhar ubaju tip kumu prakash ubadai nasu tengah pok shnong barutan seng suciang na lawang bat ki bor pulit ki pentip ru bala kurup ru kawai katrok. Hakabia day begini ki arngot ki belasak kem dangshen kata usyami hiwar na sutengah pok wailong reformi cermang na jalapet perdung laong baka yeng kasyari kala pengat yaki haka judicial custody ke bakhat sausngi. Hakawai pat kalyang ke State Disaster Management Authority lingba ke Kyrwoh haka nok pai sngi jong kat wai tari urempang araja arpun rio kala pentip baka jing yap ki brio na ka jing ja bathai bom dynamite Thangsko men haka san tari urempang araja arpun rio hadu menta kala poi syaka lai poi ngut bat shipo ngut ki bamensau. Habatin pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.